This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Shisngi hadirin manakalyang usembun Menteri Rangba Kajelau badai pet ya katanat PWD Road sebab prestun tensong ula ai kajingkular ya ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA baan seplat no ya ka subway kabala dap banshna ki benta kathan mau maram Nakalyang ka office traikam ke District Magistrate East Khasils District haka lai tarik unai tung araja arpusan kalapin mi ya ka hukum banweng no ya ka jingpakhang yat kali nakasurok mau maram sa nong tliu bat terter sa maulendap. Katkum ka hukum ka balapin mi laong banakalyang ka office traikam haka arpuway tarik ujeliw araja arpusan kalami ka hukum lingba ka section shispa andrupulay jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita baanam sya ban yat ya ki trok ki bakit mar palat khandai ton nakatay ka surok khnang bakanam kta ya ki balay pawan bat kumjuru bakanam kta ya ka jingking kabalas dang senjor. Hendrai hadian kejengkran baka jing ai jingmut nakalyang o executive engineer ka PWD Roads Umsning Division laong baya ka subway ka badan ha umbir kila dap ban tray pendap bad menta lala ban pendon kam no ya ka. Laong ru bagi bayat lingba ka te ka surak kim dei ban kit palat ya ka khandai ton ringkat ka jing batha ba borok ki kali kim dei ban yat na ka te ka jingking hendrai ki dei ban pendon kam ban yat lingba ka surak subway ka badang sudap ban sna bat ka badon persa ka te ka jingking. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.